Ha kawei ka por la don uwei u briew uba mut ban leit sah sha kawei ka shnong kaba pawnam bad kaba riewspah bha. Bad uta u briew u la pyrkhat ha lade hi, hato nga lah ne em ban shem ka jingsuk bad ka jingkmen ha kane ka shnong kaba thymmai? Te u la leit ha uwei u riewstad uba la tymmen uba don ha kata ka shnong. Bad u la kylli na uta u tymmen bad u la ong, ko parad, ki briew ha kane ka shnong ki long kiba kumno? Namar ba nga dang shu wan sah thymmai ha kane ka shnong, hato nga lah ne em ban shem ka jingsuk ka jingkmen ha kane ka shnong? Hynrei uta u parad u la kylli jingkylli pynban ïa uta u briew bad u la ong, ki briew ha ka shnong kaba me ju sah ki long kiba kumno? Te uta u briew u la jubab ïa uta u tymmen bad u la ong, ki briew ha ka shnong kaba nga ju sah ki dei ki briew kiba angnud, kiba bishni, kiba ïakajia, ki briew kiba lorni, kiba tuh jong kiwei, bad ki briew kiba ïashoh ïadat man la ka sngi. Bad uta u tymmen u la jubab ïa uta u briew bad u la ong, kiba kum kita shisha ki briew kiba don ha kane ka shnong jong ngi ruh. Te mar kumta hi, haba uta u briew u la ïohsngew ïa ka jubab jong uta u tymmen, u la mih noh nangta bad u la leit noh na kata ka shnong. Te ha kawei pat ka sngi la don uwei u briew u la wan jngohkai ïa kata ka shnong. Bad ka la jia ryngkat ba u la poi ïakynduh bad uta u tymmen uba dei hi u trai shnong jong kata ka shnong. Te namar ba ki ïakynduh ha lynti, uta u briew da ka jingkyrkieh u la kylli na uta u tymmen bad u la ong, ko paid, ki briew ha kane ka shnong jong phi ki long kiba kumno? Te uta u tymmen u la jubab ïa uta u briew kumba u la jubab ïa uta u briew ba mynshuwa da ki jingkylli, ki briew ha ka shnong jong me kaba me sah ki ïalong kiba kumno? U la jubab bad u la ong, ki briew ha ka shnong jong ngi ki long ki briew kiba sngewtynnat, kiba ïeit bad burom iwei ïa iwei, ki briew kiba sbun bad kiba leh isynei. Te uta u paid u la jubab ïa uta u briew bad u la ong, kiba kum kita hi ki briew ha ka shnong jong ngi ruh ki dei ki briew kiba bha bad kiba sbun bad kiba leh iwei ïa iwei, ki briew kiba dap da ka jingsngewlem para briew. Te kumta paralok, ka jinghikai na kane ka jingïathuhkhana ka long kumba ngi pyrkhat hapoh jong ngi, kumta ngin ïohi ha ka pyrthei sawdong jong ngi. Lada ngi pyrkhat ïa kaba bha, ngin leh ïa kaba bha. Lada ngin pyrkhat ïa kaba sniew, ngin leh ruh ïa kaba sniew. Bad ruh kumba ngi pyrkhat ha lade, kumta ngin ïohi ruh ha ka pyrthei. Te namar kata paralok, nga kyntu ïa phi ba ngi dei ban pyrkhat ïa kiei kiei kiba bha, khnang ba kiei kiei kiba bha kin jia ha ka jingim jong ngi. Tang kumta paralok, khublei shibun ba phi la peit bad la sngap ïa kane ka jingïathuhkhana haduh ban da kut. Nga ngeit ba phi la ïoh ka jingsneng na kane ka jingïathuhkhana. Te sngewbha ban like, share bad subscribe. Ngin ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.